Kadin ke jingyo jing tip ke batikan abok weu dukhan ke seng kiengatiar Kang Leipa Communist Party People's War Group KCP-PWG kepada ke seng balakang persya hajala Manipur ulah shong rieh ha ke wei ke yingwai hanong thamai khatsan mer Byrnihat ke ken huan Pulit ke rieh district kala pelong ya ke jingkan raha ke por prashteng min ha ke arphoi terek uyayong bat layo ban kem ya u kundong bam hirojet meite ha ke jingto ke utei ubrio ulah kam ba udai u finance secretary jong ka seng KCP-PWG bat ba udan kti haga kam krong pisa lagi pat ba hakerteng katei ka seng kiengatiar na ka jakasa jong u ki Pulit kila yo kurup arteli ki mobile phone bat ki tiar bala suba ba penen kam ha ki kam bean lalap ru ba utei dukhat ka seng ulah shong rieh tengen hakapot Meghalaya Assam banlan na ke jing twet jur ki bor pahara ki bala tre bor ba ban pensange ya ki jing penthut shong suk shong san ha Manipur bat la suba ba udan benta bat ki kenhun kiengatiar na Myanmar bat Nepal ru ukundong bam hirojen meite udei ubrio ubaladan ka jing thmu bamman Kepala pau haki kam baladam ha usnam arhaja arpsa ulah syakem ha Manipur halor ke jingdon kti baki tiar siat bean bat ha usnam arhaja khat pra ha Dimapur ha ka kam shalan drugs ki Pulit kila register case persya yute udukhat ka KCP-PWG hanong po police station bat ke jing token kadang yat syakman